Mountain Sports Club kalayo ban penkut no ya kalempung ya lakai kenjat ball kabalatip kum kathad above 40 football tournament arajar arpulai arpsau haga baka sumer veteran football club kalara ya kanam job hag jingela kai hamadan maupulun Mountain Southwest Hills district hag jingekun hag jingela kai jong ka class step ka sumer veteran FC but ka evergreen SC nongjri kelai khat klem da yo ban tap wat ka way ka goal haba one pai hak jingila kai joka kalamit ke evergreen SC nongjri kalayo ban tap ka goal banengkong haka minit ka ba sau do ba madanlar hasa gadba ka sumer veteran FC hagni ka kentiru kalayo ban pai ka goal daw kit khar ko ngor haka minit ka ban rupuar katkom ka jingila kai apdeng ka sumer veteran FC but ke evergreen SC nongjri kalakot no daga tai brika hakaba ka sumer veteran FC kala job dasan lasau persya ya ke evergreen SC nongjri habakot jong jingla kai la sami ke kusnam sabaro arli ki kenhun kata aksa ke bajob kabara ka kusnam rengkat kasong pisa ke bahan rupusan hajar bat syakabarem arpusan hajar ukongsan ubalawan men penhap perda ya kene kelempung ila kai juga third above 40 football tournament arbajar arpulai arpsau udai uba Robert John Kaljarin uwai niki kertong jong ke MP election Terlik aka keba hakajing sutu jonga ngiyot ya kajing mentoi kawai kalong ba haka pertai menta kabang itang syuon yaki social media itang syulet haki dukan sya itang sulit haki cakayo ki cakahat bat kino ki jing alang pat ba kalami setang kajing penduk mensim kalami setang kata ka stress lane kajing pen ketakhli tamaloi baik social media ru tang kajing sniu sudah ya keren hayo ru labun tang kajing sniu sudah kisamla menta ladang la sedang bangop setang hai ta kajing di ngaso bodong ba kajing don jong kini veteran tournament Island T ya ki players ki jongi ki bala khamno karta ban refresh ya ladi ban pentanda ya ladi no boleh dala jur than ka stress le kelumar hai baro ki liang kelumar ka ying kasem kelumar ka senong ka thau kelumar ka riba ka jep ndu rei ladang yo pat ya ki nong senong ki bolong refresh ka ba ka jingmut jing perkhat kalong ka babek ka berhenti ngaso banong bangila bantai ya kari ya kalong ying long sem habaro kiliang ti ka jingdon jong kini ki tournament ki ban ailat ya ki long kpa ki jongi ki bal khamno karta ban pen thanda ya la ka jong ka jabing kalong ka jing mentoi hadu kata ya kari por ka jep nriu ya kalong ying long sem ya ka jelahi bor kawi tinga kentu yang hilang barok ba nginang treasure hem ban pensting ya la ka jong ka jingmut jing perkhat da ka bangin ya kai na boleh ka jingdon ya ka jingmut jing perkhat ka babit babiang ka penlong bangin don ya kata ka san perkhat ka babit ka babiang ka kiliang baro ka benta ka baar pan ka bangakwa ban kentu ya kidi ki veteran badan buram ke jongi kalong ba watla phila sange na ka jingela kai football ka jong pi na kentu da ka jing snorit ya pi kalong snowba no yo senyang open hey jong pi banlong kum kinong hikai bat ki coach ngong mane sport club ki school klem kinong hikai kam don jingmut ladang idon ki sport club ladang imyo pat ya kinong hikai ki patebit ban hikai ya ki samla ki jongi kanlong ka jing sep no ya kentu ya pi ki veteran football players ki jongi basopha peteng ya ka jingno jong senyang open hey ki jong pi banlong kum kinong hikai banlong kum ki coach ha ki sport club ki paper nang ba ginla berkentiu ya ka sport ke jongi ha barok kiliang kan mau ba hapo jala Manipur habang irung yang ki football habang irung yang tu ki modern football hama senrung tu ki donbet ki tu ki ex player jong ka Manipur ki ba hikai ya ki tu ki samlarit hapo Manipur kajing yabat kam tengneng ban subat kam tang namar balajit ka senong ban subat kam tang ban supendek rukom ringin sim ba ngibat ya kakam ka bandai ka silem ka banai jing hikai ya ki samla ki jongi omtang banwanra ya kanam ka burom hari ka sport menta kala de ki industry ka banwanra aru ki samla ki jongi ban yo kam yo jam kendiat kan soit namta ki jong pi ki veteran ngayos ngau yo komentator mene ya ki kerteng ki bapau
Kibalawan ra ya kanam ka buram ke jong ka jela bat jong ka jep ru ke jongi lengba ki jing le kai football nasngo sarong ban yo I phi ba senpat phi mi madan ni so banai khuble ye phi baro gitu ki veteran ki balawan ra ya ka kerteng bat kanam jong ka jep ru ke jongi haki por ba phidang samla nasngo banai khuble ye phi baro banga kitbok ki riang phi ba phinang yo ai ki met ki phat ki bokhoj bakhia bat kumju uru ba phinangla banang roi parum pare hakiliang baro Kendiat habang yekren begitu kisamla kim sakama kidon ka skill kidon ka jing sha hikai tilada ki veteran football players ki jongi kile ya kum kan ga jat nga so manong kan long ka jing onong ka bakrau ya kari ba ka jam ru jongi titang de kini tin bakhendiat nga so ban ai khublei ya phi lang baro sai sinpat nga kitbok kidriang ya phi ba phinang roi parum pare sobha duai sobha kitbok lang yang aru ya ka banganang la bantrai kampha namta kari ba ka jat ru jongi hakano kano ka benta ka bangadon ya kitbok lang duai lang banganyo ya kamet ka phat ka bokoj bakia na oblei gidon kam ka jing ya kitbok mar kaliang namta bantei ya gari ba ka jep riu hakiliang baro tangkini kitin bakhendiat kublei subun sia jarhu So kajik shoot on target berengkong Lagi kebajam pada lagu kes Yoka Sumet
Position la portion bien ke Sumer. Post camp well shoot ke ball. Halo. Apa saya kamera? Kumulai siguro.